Deputy Commissioner jangka West Giant Hills District UBS Solia ula Plie ba ya ka yeksa na kamta ki dokpang ki basyakta ha ka jing mutjing pyrkhat kabatip kom ka halfway home for rehabilitation of people living with mental illness ha Sabahmuswang West Giant Hills District. Ya kadi ka yeksa lakershan jingerap da katanat Directorate of Social Welfare jong ka sarkar jela bat ka ba on kbi bat penyai da ka Society for Urban and Rural Empowerment Sure ha ka jingelak Plie la don lang ka kong CD Lingwa Director of Social Welfare ka kong J Sena District Social Welfare Officer ka kong CW Lingdo DSP West Giant Hills District ka Dr. AN Paswet Psychiatrist u Dr. HH Morman Secretary of Shore bat kiwai Kakong N. Syllad, Project Coordinator HWH Shore, Kalayatho bahakani ka yeksa on pedyang yakidong pang kibala pendap ya kajing syak sumar na sadker lani mem Hans, Shua banlet pai shala ki yeki sem joki. Kini ko halfway home, kedai ko home, kedai for rehabilitation of people living with mental illness. Kedai ke home kabangi atip kedai ke halfway home means between ke institution and between the society. Namar kini ki patient kedai ki ba la long stable la ada treatment na mimhans lali na sanker kin wansa ha kini ke halfway home hadin ba anda kila sa kini ke halfway home haswa bikin la ki society jongki nang bakin tip bakani ko hakani ko home ngin treat iki bakin long bakin sngow ba ka kum ka environmental ka balong ha ka society jongi ta hakani ka halfway home ngi don ki kenca long ki vocational training ki bangi la ban ai ki patient kata ko syong ha ki rukom ki patient ha ki rukom ki chat ki patient ki ba la long stable ngila ban hikai ban shna jingshna leni kidan shibun ki chat Tek ni don ru ki counseling ki counselor ki ba day ban pet ban eye counseling ki patient bat kumju ni kin don ru ki doctor ki ban visit ekani ka home ban eye ya kini ki medication iki U Deputy Commissioner BS Solia ha ka jingkran ula ai kumlei kerpang ya ka dorbar shnong Sabahmuswang namar ka jingsotho ya ka jing.com bat ka ai ka jingkershan bat NOC bat penyang ya ka ni ka yeng ula kentu ya ki wei ki shnong ban buat nuksa ban long ki shnong ki bakloi ban penyang ya kom kini ki jaka sa khamtam ya ki tu ki nongpang ki basak ta ha ka bor pyrkhat perdan. It's taboo. It's stigmatized. It's stigma. Yaki priyo ki badon haka jingduna haka pyrkhat perdan. Ho mentang ki adon gila ki bangila ban ai jik sumar ki mene la mention mu hamem Hans Sapian nursing home. Tapi dre hai dre bi ki por bade la thai ka jinjab haka jik ibujong ki kumno ban ya adjust society don't keep or don't keep cap kini kibala badon belum mentally ill la set ki damdei hai ki yeng ru haslong la set ki lom ki along haslong hadu ba su ai ba mai di semua tu ba hadu ki la syukur ba ko yang tu don ki jaka belum kita perintah pada kamlong su untuk la shin no ki bangin ai ki semua di Sabahmuswang tengah aku beli kepang marba kam shim thau kam shim pet ya kata kesutu ijing dot kam bat kala ay ka jing kersyan bat kala ay ka komiki ong NOC ya ka sure bat social welfare department bat penyeng ya ni ka aku yo ni ngaku apa ande ka nuksa ini shnong ru West Giant Hills ba kiru kinlong ki ba kloy ba priang ki halfway home especially for patients suffering from mental illnesses. Ho kita ki halfway homes le kran barka health department ketu golong ya for pregnant mothers under shabakin poishi jaka sumar ade ka por jongki la si bikin an khano tungba la sa gedong non kini kim la ki don ki halfway homes sakale ka help ki don ki halfway homes noi kim deal with mental illnesses. This is the first time Gajingero
mga untan nga ngay bag yang kata kan ko abi wings nang do in sim nuksa nang ne ba patient suffering, with the mental illnesses, kimde ki kin ong no kimde ki dibini hapan sumar ban tanda ban kiri ki ban pen wan biang ki lase ini persyang abala bikin long kela ki asset to society. Ila ban perkelai ki da kabagi ai ki vocational training bikin long ki cingkur ku ya society ban i gunuksa pada ba oh ni don mental illnesses tamba we are still humans and we are still people and we can still do in fact many other things better than you, non normal people. Being filled with resolve now that nang ni shakman office donga but social welfare but ki doctors we ni kam niya mirjing mo lang niya kran bha ni sia pyrkhat lang dan no ban bhai ni we home ban harju ka por bakanang yo bor nakasngi kisngi ginong trairu nang yo bor nakasngi ba imde ban give up mar it'll be very challenging eta ngalong pa kanong kamdi ka basuk kanong bet ni kita iba nimpoy pyrkhat nimpoy pyrkhat menta ki ban long ni kindon kijingja kindon kijingwan kindon kini kita indre with resolve de ila ban overcome all that gi gidap tak mensiam ta ndai kuno ban sustain pada tu kijing dap mensiam jungi kuno ban sustain ni yo la ban long menta tang mas ndak program inang tu bre ila peja ban mensiam ni ni ban long ta nga ni ngong ni ho la de bejing lang ni la de formalities kan ya nak segi bagi kam de pada office ndai ki bre bela ya ki tu bela ayeng menne bela ko i kom la ayeng ki tu ki kin dan hang ni manta ka di half day ho ki ba baka sabi ho ka ban ya ka ban ya ka ban yo bor na ki sni ba ni community nambaka sure baka social welfare dapat ka office jong office di siru ginya nang la bat khas ki we ki half way homes ha ki we pada shlong namata kan subject of mental illnesses in people ki ba gila ban ai ki di sumar ki long kin kelab ban ki ne asset to society. I wish the Sabahmuswang home all success on the days and years and weeks to come. It will not falter, and if there should be any signs of faltering or anything, come and consult with me. I'll be most happy and glad to aid it and to make sure it stays on its feet. Wish good. Ngada smong it hado katata ba kidan ya kanika mission mode of approach ban long ka jingkel kui ke imlang sa lang namar bangaladan pa DC office di kisnam but ngasi ong bet namar ngasi ong bet kini ki badakat na podang imru kita kan dalayap ru dakat and what kide ki isnai nama kide victims but the victims are also part of the problem they namar kata pa de ngidan kanika jaka kini ki biadan lahang ni pada lembah kata ka jing shitom ka jongki ka jing long discipline ka jongki ka jing kut jing mut bat ka jing kot jing mut ban poi ha ka thong ban long ka jingkel khu phikala long kala ka jingkel khu tengah ong is pakma it's very important that people like you come together to celebrate you because we are not a problem to society, we are the solution for society. Kini project kedai ba dai isya atura di kong yang director ketua kapor yang ba lan em jantia saya jantia ban pendap ini tei kong idon keting sene aingi yang bila ban ya tre dingin ya tre lang dengar ngong la tapi lam nanti kong ngingin ini kersan lang iti te gene kala orlong kumne kumba galong menta te ngaslo bangan berpau keting suwo ke kau kong nang benta keting ya lam nanti jongi hak bede bat kene ke project ke bede bat kene ke staff ngeladon ke arrangement ba kini ke staff jongi kin like orientation dan juga training mim hands kenang bakin yo ka ayu ka kan kawai ke dei ka bakin build ya garapo ba kitu ki staff kitu ki patient ki begin shift sene kra kra kawai ke objective jongi bakin build ya garapo te ka ar golong bakin kin yo ahi ke training kumno ban deal ba kini ki patient te kata baro ngeladon ke arrangement
ba ngin ai ga orientation kam training ya gini staff borok bat kin haban lai Shillong shamim han mele jaka Halfway home kebenaran Shillong kebenaran da kedi SWO hang syai ga taro ngelawan pej shwa bangin yu ni ngelawan pej ya ga yu kebenaran run da ka district social welfare Shillong te kini gede ki bangin la dan ka plan hang bangin sedang ya ka project